ïa u khun marwei. Ryngkat ki bangeit ha u kin ym jot shuh, kin ïoh jingim bymjukut. Shisien ngin rwai Blei u ïeit ïa pyrthei. Blei u ïeit ïa pyrthei. U la ai u khun marwei. Ryngkat ki bangeit ha u kin ym jot shuh, kin ïoh jingim Namar ki jingbha ki jong me, me la pynim ïa ngi ko Trai. Namar ka jingïeit kaba khraw ka jong me ko Trai, ka jingbha ka jong me, kaba ngim lah ban siew kylliang ko Trai Jisu. Me la siewspah ïa ngi ko Trai Jisu. Ngi ong ainguh bad khublei shibun eh Trai ïa ka jingïeit ka jong me, ïa ka jingpynim kaba me la ai ko Trai. Namar dei tang ha me ko Trai, A Blei, ba ka jingpynim ka don. Dei tang ha me ko Trai ka don ka jingsiewspah. Dei tang ha ka kyrteng ka jong me ko Pa. Ngi ïeng hangne, ngi rwai bad ngi pynbna ko Trai ïa ka jingïeit kaba khraw ka jong me. Ngi ïeng hangne ngi pynbna ko Trai ka jingbha ka jong me ko Pa. Sha me ngi kyntiew, ngi leh kmen ha ka jingbha ka jong me. Ngi leh kmen ha ka jingïeit ka jong me Trai. Shim sha me ko Trai Jisu ka jingïaroh kaba ngi ai ha kane ka por. Ha ka kyrteng ka jong Jisu ngi duwai. Amen. Ha kane ka khyllipmat ngan phai sha ka Salm kaba nyngkong, ka dkhot kaba nyngkong ter ter. Ngin leit ban peit aïu ba kane ka Salm kaba nyngkong ka don ban kren hapdeng jong ngi iwei pa iwei. Ka Baibl ka ong kumne ha kane ka Salm kaba nyngkong: Suk uta u briew u bym ïaid ha ka jingïasylla ki bymman, lymne u bym ïeng ha ka lynti ki nongpop, lymne u bym shong ha ka jingshong ki barikhi beiñ. Hynrei uba ka jingsngewbha jong u ha ka hukum ka jong U Trai, bad ha ka hukum jong u u pyrkhat sngi sngi. Te un long kum u dieng ba la thung harud ki wah um, uba sei ïa ki soh ha la ka aïom. Bad ki sla jong u ruh kim tlor noh, bad kaei kaei ruh kaba u leh kan man bha. Ha ka kitab Salm kaba don haduh 150 tylli ki dkhot, o ki lynnong ha kane ka Salm. Ka Salm ka sdang da ka kyntien kaba ong suk uta u briew, lane suk kata ka briew. Ha ka ktien phareng, lane ha kata ka ktien original jong kane ka ktien, ha ka ktien Hebrew, kane ka kyntien suk ka kit ïa ka jingmut kaba ong long ba la kyrkhu, lane blessed ha ka ktien phareng. Long ba la kyrkhu, lane suk uta u briew. Paralok ba ïeit, ko ki mynsiem kiba kordor, ki samla, ki longkmie, ki longkpa kiba don burom, kiba lah ban ïohsngew ïa kane ka jingsawa. Lada ngi peit hi ïa ka pyrthei kaba ngi im, baroh ngi beh sha kata ka thong ba ngin ïoh ka jingsuk. Baroh ngi khmih lynti ba ngin ïoh ïa ka jingsuk. Ka jingangnud jong ngi ka long ba ngin suk. Lada ngin kylli ïa u khynnah ba dang leit skul, balei ba phi leit skul? Ki ong ba ngan pass, ba ngan ïoh kam. Don teng teng haba ki ïashem ïa ka jingjynjar, ki ong dei tang ka kiad kaban tlot noh ïa kine ki jingjynjar. Kumta da la jynjar palat ngi ong ngin leit phai noh sha ka kiad. Namar kane kan ïarap ïa nga ban klet noh ïa ki jingjynjar. Ki phai sha ka kiad ba kan suk ka dohnud. Bad hynrei ynda haba ki la shim ïa kaba kum kata ka sienjam, ka jingsuk ka long tang shipor, tang shi khyllipmat. Ynda haba la wan biang ka jinglong rymang, kynmaw biang ïa ka jingeh, ka teh biang ka jingeh bad ym don jingsuk. Kumta don bun bah ki briew, khamtam ha kane ka jylla ka jong ngi, ka la don ka jingpynjot kaba khraw ha ka jingdih drugs. Namar ki shem, kiba la mad, ki shem ba o une u drugs u lah ban pynjah ïa kata ka jingthrang ka jong ngi, ka jong ki ban pynhun ïa ka doh ka jong ki. Namar ha lyndet jong kata ki mut ba dang la shim ïa une, kan wan ka jingtngen, kan wan ka jingsuk, kan wan kata ka jingjai jai. Hynrei ka long pynban kum kata ka shrit lane kata ka jingriam kaba jynjar ban lait. Don ruh ki briew, namar ba ki kwah eh ïa ka jingsuk, ynda haba ki la dap da ka jingkhuslai namar ka ram kaba ki sah, la shah ram ha ki briew kiba bun, la sah ram ha bank, la sah ram lut ha ki briew baroh. Bad namar ka ram ym don jingsuk shuh ha ka dohnud jong ki. Namar bym don jingsuk, peit ïa la ka jong ka bor ka jinglah, kim lah shuh ban siew ïa ka ram. Ki ong ka kham bha ïa ngi, khnang ban suk, ka kham bha ïa nga ban phasi noh bad ban pynïap noh ïa lade. Ki dang pyrkhat ba kata ka dei ka lynti ban ïoh ïa ka jingsuk. Baroh ba ngi wan long briew ha kane ka pyrthei, kam dei da ka jingjia ryngkat, kam dei da kaba shu long la ka long. Hynrei ka dei ka plan kaba janai, kaba na U Blei, ba phin wan long briew ha kane ka pyrthei, ba kane ka jingim kaba ngi don ka dei kaba wan na U Blei. Na kata ka daw ngim lah ban bthah jubor ïa la ka jong ka jingim. Ngim lah ban bthah jubor ïa la ka jong ka jingim. Ngim lah ban shu suicide noh tang na ka daw ba ngi don ka jingeh. Hynrei ha lyndet jong kata ka jingïap, ka Baibl ka ong dang don ka jingim. La ka long sha bneng lane sha dujok. Ynda u briew la ïap kam dei kaba kut. Hynrei ka dei ka jingsdang sha ki bymjukut. Ka lah ban dei ka dujok, ka lah ban dei ka bneng, ka lah ban dei ka jingjynjar bymjukut bad ka jingsuk bymjukut. Na kata ka daw ki briew haba ki wad ïa kane ka jingsuk, bun bah na pdeng jong ki, ki shem ïa ka lynti kaba bakla. Don kiba dang pyrkhat ba dei tang ka kyrdan kaba lah ban ai jingsuk. Na kata ka daw ki ïaleh katba lah ban ïoh ïa ka kyrdan. Hynrei ynda haba la ïoh ïa kata ka kyrdan ruh ym don jingsuk satia. Don na pdeng jong ki ki ong tang ka spah kaba lah ban ai jingsuk ïa nga. Hynrei ynda haba la mad, ynda haba la ïoh ïa kata ka spah kaba kyrhai ruh, ka jingsuk kam shym la don satia. U Jisu u ong, ka jingsuk kaba nga ai ha phi ym kumba ka pyrthei ka ai. Ka jingsuk kaba U Blei u ai ka long kaba dap, ka long kaba ïaineh, ka long ka jingsuk kaba wat haba phi ïaid lyngba ka ding, wat haba phi ïaid lyngba ki jingeh, wat haba phi ïaid lyngba ki jingïaleh kiba bun ruh, kata ka jingsuk ka jong U Blei ka ri jai jai ïa ka dohnud ka jong ngi. Na kata ka daw ko ki paralok ba ïeit, kane ka ktien ka jong U Blei ka ong, suk uta u briew u bym ïaid ha ka jingïasylla ki bymman, u bym ïeng ha ka lynti ki nongpop, u bym shong ha ka jingshong ki barit. Suk uta u briew, paralok ba ïeit, lada ngi kiar na ka pop, kata kan wanrah ka jingsuk kaba khraw. Lada ka pop kam ïoh jaka ha ka dohnud jong ngi, kata kan wanrah ka jingsuk kaba khraw ïa ka jingim jong ngi iwei pa iwei. Ngi hap ban shim serious ha kaba ïadei bad kane ka bynta ba ngin ym lehkai ïa U Blei da kaba ngi kyrshan kti ïa ka pop. Namar ïoh ba ngi duh ïa ka jingsuk. Lada don na pdeng jong phi ïa kane ka khyllipmat, phi wan ryngkat bad kata ka jingkhuslai, phi wan ryngkat bad ka jingbymsuk ha ka jingim. jingim jong phi. Phi wan ryngkat bad kata ka jingkit ba khia. Phi wan ryngkat bad kata ka jingbymhun ha ka mynsiem. Nga kwah ïa phi ba phin ïit bniah ïa la ka jong ka jingim. Ïoh ka dei ba phi ïa sla bad ki bymman. Ïoh ka dei ba phi la ïaid ha ka lynti ki nongpop. Ïoh ka dei ba phi la ïeng ha kata ka jingïeng jong ki nongrikhie beiñ. Namar ka pop ka wanrah ïa ka jingbabe. Ka pop ka wanrah ïa kata ka jingbymsuk ha ka jingim. Bunsien u briew haba kane ka doh ka kwah brai, kato ka khyllipmat um sngewthuh ïa kata ka jingmih na ka pop. Teng teng u ngop ha kata ka pop, hynrei ynda ba la dep ban leh ïa kata ka pop, ka wan kata ka jingbabe. Jis, balei ba nga leh? Balei ba nga leh pop? Ka wan noh ka jingbymsuk, ka wan noh kata ka jingsngew kumba U Blei u la don jngai na u. Ka dei shisha ka khyllipmat kaba ngi leh pop, ngi sngew ïa ka jingjngai, namar ka pop ka pynïakhlad ïa u briew na U Blei. Na kata ka daw ko ki paralok ba ïeit, kynmaw, lada ngi dang thrang, ngi dang wad ïa kane ka jingsuk. Hooid, ngi im ha ka pyrthei kaba dap da ka jingeh, ki briew ki ong, ba dap da ka jingïaleh, ba dap da ka jingpang, dap da ka jingshitom, dap da ka jingpynshoi, dap lut da ka jingsniew kiba har rukom. Ngim lah len, hooid, ngi im ha ka pyrthei kaba kum kata. Hynrei ha ka pyrthei kaba kum kata ruh, ka dang lah ban ïoh ïa ka jingsuk lada ngi don ïa U Jisu Khrist ha ka doh. Ka Baibl ka ong ba uta u briew u bym shym la treh ban ïasylla bad ki bymman, lane u bym shym la ïeng ha ka lynti ki nongpop, uta u briew u don ka jingsngewbha ha ka hukum ka jong U Trai, bad ha ka hukum jong u u pyrkhat sngi ha sngi. Haba ngi don ïa uta u sienjam ban ïaleh pyrshah ïa ka mon ka jong U Blei, ka duh noh ka jingsuk, ka duh noh ka jingkmen, ka duh noh kata ka jinghun ha ka mynsiem. Hynrei ka jingkhot ha kane ka khyllipmat ka long, to ngin phai ki khmat sha U Jisu. To ai ba ngin pyrkhat sngi ha sngi ïa ka mon ka jong u, ïa ka hukum jong u. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi hangne, u briew uba leh ïa ka mon ka jong U Blei, ka Baibl ka ong, un long kum u dieng ba la thung harud ki wah um, u ban sei ïa ki soh ha la ka aïom, ha kaba ki sla jong u kim klor noh. Kaei kaei kaba u leh kan man bha. Kaei kaei kaba u leh kan man bha. La ban dei ka business kaba phi trei kan man bha. La ban dei ka kam kaba phi trei kan man bha. La ban dei ka jingrep jingriang kaba phi rep, kata ruh kan man bha. Suk phin ym ïoh na wei pat. Ka jingsuk phin ym shem na wei pat. Hynrei dei tang na U Jisu Khrist, uba long U Syiem ki syiem, U Trai ki trai. Ka khyllipmat kaba phi mad ïa u, phin shem ïa u, phin da hun shisha ha ka dohnud ka jong phi. Ba kata ka jinglong nongbud jong ngi ïa U Khrist kan ym dei ban long tang malu mala. Kan ym dei ban long tang shipor, kan ym dei ban long tang shisien shi taïew. Hynrei ha la ka sngi, ha la ka sngi ngi ïeit ïa U Trai, ha la ka sngi ngi sumar ïa ka hukum jong u, ha la ka sngi ngi pyndon burom ïa u. Hangta phin shem ïa ka jingman bha, hangta phin shem ïa ka jingsuk. Ka Baibl ka ong kumne, na ka kitab kaba khatduh ha ka ktien ka jong U Blei, bad ka lynnong ruh kaba khatduh, Jingpynpaw ka lynnong kaba 22, ka dkhot kaba 14 ka ong kumne: Suk kita kiba la sait ïa la ki jaiñkup, ba kin ïoh ka hok ban wan sha u dieng ka jingim, ba kin ïoh leit besut da kita ki khyrdop sha kata ka nongbah. Suk kita ki briew kiba la ïoh sait ïa la ki jaiñkup. Suk kita ki briew kiba la sait ïa ka jaiñkup, ba ki ïoh ïa ka hok ban wan sha u dieng ka jingim. Ko ki paralok ba ïeit, ko ki mynsiem kiba kordor ha khmat jong U Blei. Ka don ka jingsuk hangne, ka ktien jong U Blei ka ong, ynda haba ngi la sait noh ïa la ki jong ki jaiñkup. Kane ka jaiñkup kam shym mut ïa kane ka sopti, ka patlun, ka jaiñkyrshah, kaba ngi phong ha ka met jong ngi. Ka jaiñkup hangne kam shym kren ïa kane ka jaiñphong kaba ngi phong man ka sngi. Wat lada ka suk ïa ngi ban ring dur sha kata, namar ngi ngim ju kham sngewtynnat ban phong ïa ka jaiñ kaba la tngit. Ngim ju kham sngewtynnat ban phong ïa ka jaiñ kaba la sma syep. Bun sien ba la tngit ngi law noh, ngi sait noh, ngi phong da ki jaiñ kiba khuid. Ba ka jaiñ kaba khuid hangne ka kren ïa ka jinglong jingim jong ngi. Ka jaiñkup kaba khuid ka kren ïa ka jinglong jingim jong ngi. Naduh ka ktien ka thylliej kaba ngi kren, ki khmat kiba ngi peit, ki shkor kiba ngi leh ïohsngew, ka jingmut jingpyrkhat kaba ngi pyrkhat, ki kam kiba ngi leh, ynda haba la khuid, kane ka jinglong jingim jong ngi ka don ka jingkyrmen ba ngin ïoh ïa u ding ka jingim. Suk kita ki briew kiba ïa ki jaiñkup jong ki la sait noh. Ko ki paralok ba ïeit, ki mynsiem ba kordor, ki para samla ha kane ka khyllipmat, ki long kmie ki long kpa, katno ngut na pdeng jong phi phi la pynkhuid ïa la ki jaiñkup jong ka jingim? Katno ngut na pdeng jong phi haba U Blei u peit ïa phi, u ïohi ba phi long kita kiba khuid, kiba khlem jingthohbria? Hynrei lada phi sngewthuh, ka don ka jingartatien ïa phi ïa kane ka khyllipmat jong kane ka por. Phi dang sngew ïa lade ba long ba tngit? Phi dang sngew ïa lade phi lehraiñ ban ïeng ha khmat jong U Blei? Phi sngew ïa lade, o lada nga ïeng ha khmat jong U Blei, U Blei un kdew ïa kane ki jingduna jong nga, ïa ki jingbakla jong nga, ïa ki pop jong nga? Phi dang sngew artatien mynta lada nga ïoh ne em ïa ka jingim bymjukut? Lada phi dang don hapdeng jong kata ka jingsngew, ngi don ha kane ka jaka ban duwai bad ka snam ka jong U Jisu kan sait khuid ïa kita ki pop baroh. Ka snam ka jong U Jisu ka don ka bor ban sait khuid ïa ki pop jong ngi baroh, bad ki pop jong ngi kin kham lieh ban ïa ka ïor. Ko ki paralok ba ïeit, ka Baibl ka ong, lada ki pop jong ngi ki saw hynñiaw kin lieh kat ka ïor. Hangta ngin shem dei tang da ka bor ka jong U Jisu Khrist. Ba ka jingkhot ha kane ka khyllipmat ka long, hato phi kwah ne em ïa ka jingsuk? Hato phi thrang ne em ban ïoh ïa ka jingsuk? Hato phi khuslai bad phi lynga namar ba ym don ka jingsuk ha ïing? Namar ba u khun u dang ïaid ha la ka jong ka mon. Namar ba u kpa ka ïing um shym la im ka jingim kumba phi kwah ïa u ban im. Namar ba ka don ba phi don hapdeng ka jingbymsuk, phi thiah mynmiet, phim ïoh ïa ka jingthiah suk. Hooid, phi don ka jingthiah kaba biang, ka jingthiah kaba jem, phi don ka syngkhlieh kaba jem, hynrei phim ïoh thiah suk. Phi jaw ummat ha ka por mynmiet, phi pait ka dohnud haba phi ïashem ïa kaba kum kane ka jingïashem. Phi wad ïa ka jingsuk ha kane ka pyrthei. Phi la pyrshang ban wad da kiba bun ki lad ki lynti, hynrei haduh mynta phim shym la shem satia ïa ka jingsuk kaba shisha. Ka jingkhot ha kane ka khyllipmat ka long, dei tang U Jisu u ban ai ha ngi ïa ka jingsuk. Dei tang ha u phin shem ïa ka jinghun. Don uwei u briew ha ka Baibl uba don ka spah kaba khraw, uba ka imlang sahlang ka burom ïa ki. U dei u nongsynshar, ong ka Baibl. Nga ngeit lehse u la long kum ki nongmihkhmat ha kine ki sngi. Ka Baibl ka ong u dei u nongsynshar. U don, ha U Jisu phin shem ïa ka jinghun ha ka mynsiem.